Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Jantia Christian Leaders Forum kalapanlong ni ka jingbu jingduai kerpang menta kasngi halor ka jingtmu wan pendo bat pendam no ya ka an khalai Secretary ka KGCLF Reverend Edwin Kharkongor habakran shikilat pathai khubor ulaong baswa ba ka Meghalaya Gaming Regulation Act kan mi umjudan kanu ka issue ha ka bayade bat ka khalai hinrai menta balapan mi ya ka Meghalaya Gaming Regulation Act kimot penlong an ya ka khalai Shu Reverend Edwin ulaong ru ba kinong yalam jong ka sarkar ki klempet ya ka dor jong ka emlang ka salang surkhtien gi jong ki kham jet penlong jar hanrai yang nào ta trong khi baro mặt phần bao như cái này thì câu ấy cái long qua như ông cũng khi nói làm trong cũng khi nói làm Christian cũng khi nói làm trong Parang nhưng đây bên nhà được lên ti trong cái chính nghiệp khí như đây bên nhà được lên ti trong cái chính nghiệp slop cái chính nghiệp play trong một cái chính nghiệp cái chính nghiệp Christian iwe cũng ta cái thì như bên long được cái này cả jaseng doai cái bakar pang khi cũng ba cái chính hikai trong cái tiền của trong play mui la penpau bishop tu ki bai shim mentan ru bang ni devan long ka jing shai ni devan ai wan ra ki ba thamai ha ka jing long jing em ha ka jing ha pa ngi jing kala ki ba bon ki jing do jing kerman ki ba bon ni don ka jing kerman bang don ka jing community ba ki long ki ba thamai ko phan ta nang ni shakmat ka bening kong ka long ba ngin ini kenjok tien syaki kenhon Kristan syaki balang bawa makiru halag jong jaka balang kinong kendong hagi sor halag jong jaka kin shim halag jong ka bentak ka jingkit kle ban ai ka jing hikai ba boro ngini don ka jingkit kle no pai ba ngi tiap ba de jela Kristan pai ba hi ni de ki bo khambon ki riungai Kristan dia la ki balang ki jaka ki khero ki shim ya ki jingkit kle ban ai ka ne ka jing hikai nam ta ke ke ba thamai ka jing bha ka jing kermen kata kan ne ka wai ka sen jam ka wai mangin kenjok tien ki balang bos ki kenhon ki riungai ki bo phe ka ba ar pa kalong mangin yai bot den bat ki nong elam jangi hak sarkar mangin yai bot den bat ki mar nakapor ngi asno nakaliang jong ki baki ong ba ki kloi ban sha score ban snap ya ke ek bangi ong ya ke ek bangi ai jumot dan ke ek bangi slop ki te kim don no jing prasha ki pen pau ya ke jing long la kloi jong ki ban snap ya ke jing pen snow ki jong te ya ka tangin ya bot den ya kane ka KGCLF ka stang ban yo ek ne ke jing kran dakla mi kane ka act shwa jong kane ka act ju don hi bon ya kli ke ai don nama kamju dei ka issue ka kata sisin bakla mi kane ka act ka don ka jing sno thu ba la legalize yu oro ki jing khalai kamot hajaka ban pha do pulit ban kem mi kin khalai mentangi la yada pan wani kin khalai la ki jing don jong ne ka ai ti ka jing thu ka jing pa jong ka KGCL kalau man penduk man pendam kin ka ai man penduk ki jing khalai pi kane ka ai kajing batai jong ki noi lam jong sarkar kolong ban wan rai ki jing yada wan rai ki de ki jing pen bai khandiat ki khnang wan yo ki jing man toy ban don ki jing yada rei ki klam bai wat de ko mangi ya ko mangi ong kador ko ka emlang salang ka hapsi ka social cause ka ba klam don ba prakhat edita ti ban yada kita ni pa ban ong ba dewan penduk ban pendam ini ka ai kai la de don ka lat ban thaulat ta ki wai ban pen thmai ni ban thaulat ta komoi te kata ngi pat nang ban ong ke menta rei ko mi hi hakmat menta ka dei na kaneka gaming act ka ba arsha koi ke te ki wai te ngi pat nang ban ni ong menta ka men ha ka ne ro mi lai pen pa we ka ta hadin jam ka dorbar thau ai ni la pen pa we ka ta pa ki jing shisha kum baki pau ha khandau hamadan hi kim dei kum baki kren maki ti banda pendan kam e data ka tien te ka dei shisha ba ka don ka jing ye thu e ka bom dei ka hau ngi la ban ong namala da ka kam ka nang ya sai la da ki yeng dor bar ka da ki yeng dor bar ki lo ong ba kin pin sange bala pin sange no kham tam na du ar khandai 3 September
Kipen mi kita katarik am harf kendai terus September lada kam tarik kam ketu kalau akut lagu akut layap lakayap ketu ka license. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.